Khublei step ïa phi baroh ki paralok parajor kiba sngap lyngba kane ka jinghikai kaba lyngkot na ka ktien ka jong U Blei. Paralok ba ïeit, ha kane ka step nga kwah ïa kaban kren lane ïa kaban pyni ïa phi na ka ktien ka jong U Blei, ïa kaba ngi lah ban shem na ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Ephesos, lynnong kaba 5, dkhot kaba 15 haduh kaba 17. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: To khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad, da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Naba kumta to wat long phi kiba bieit, hynrei kiba shemphang kaei ka mon U Trai. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule ïa phi ha kane ka step. Paralok ba ïeit, lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba nga la pule, nga kwah ïa kaban ring dur, nga kwah ïa kaban kyntu ïa phi, bad kumjuh ruh ban ai ïa kawei ka nuksa ban sngewthuh lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Bad kata kaba nga kwah ban kren lane ban kyntu ïa phi ka long da kaba ong kumne: Wat ïaid tang shiliang ka kjat. Paralok ba ïeit, ngi sngewthuh bad tip shai ba ym don u ne ka briew kiban lah ban ïaid tang shiliang ka kjat ba kin poi sha ka jaka ba ki thmu ban leit, lane ba kin poi sha kata ka thong kaba ki kwah ban poi. Ka daw ka long ba ka met jong ki kam lah ban biang thew, hynrei ka lah shiliang lane ka noh shiliang. Lada u ne ka briew ki pyrshang da ka bor ban ïaid shiliang ka kjat, ki lah ban ur ne ban hap ne ban kyllon, bad da kaba khatduh ki lah ban mong, ban mynsaw, bad ruh ban jia kaei kaei kaba sniew ha ki. Kaba sngewsih ka long ha kine ki sngi ba bun bah ki briew ki ïaid tang shiliang ka kjat. Bad baroh na ki kiba ïaid tang shiliang ka kjat, ki ur, ki kyllon, bad ki hap. Bad bun na ki ki la mong, ki la mynsaw, bad ki la mad ka jingeh ha ka jingim ka jong ki. Paralok ba ïeit, ha kane ka step lehse phi lah ban kylli ïa nga da kaba ong, ka mut aïu ban ïaid tang shiliang ka kjat? Ka jubab ka long ba ha kine ki sngi bun bah ki briew kiba im tang ban kamai spah, bun kam tang ha la ki jong ki kam bad ha la ki jong ki jingtrei, naduh dang step bad haduh da miet. Bad kumjuh ruh ban ïalehkai sngewbha bad ka pyrthei, ban leit kai leit shang shane shatai, ban pynsngewbha ïa lade. Naduh sngi nyngkong haduh sngi saitjaiñ, ban trei beit khlem sangeh tang na ka bynta ka jingdonkam lade, bad tang na ka bynta ban pynhun ïa ka jingkwah brai jong ka doh, bad kumjuh ruh ban pynhun ïa kata ka jingdonkam jong ka met. Kaba sngewsih eh ka long ba wat ha ka sngi U Blei ne Sunday, ki shim kabu ban shong thait, ban thiah sngi, ban leit kai shane shatai, ban leit kai sha ki ïing ki kur ne ki ïing ki kha, ne ban leit shano shano katba ki sngewbit ban leit, ban pynhun ïa la kata ka jingkwah ka met jong ki, lane ka jingkwah ka mynsiem jong ki. Hynrei ban wad bad ban shakri ïa U Blei kim treh, ki ai daw, ki bynnud ban ai ïa ka por jong ki sha U Blei. Katba ban ai ïa ka por jong ki ban leit kai, ban shong kai khlem kam da ki kynta kynta, kim sngew ei ei, kim don por ruh ban duwai. Bad ban wad ïa ka khmat ka jong U Trai, kim don por, kim don por ban syllok bad ban pule na ka ktien ka jong U Blei. Bad dei na kane ka daw bun ki briew ki ur ki hap ha ka shongkha shongman, ki kyllon noh ha na ka jingngeit, ki kloi ban mong bad ban dom. Ka wan ka jingsniew bad ka jingïap nong ha ka kamai kajih bad ha ka business ka jong ki. Ka wan ka jingpang ha ka mynsiem, ka jingpang ha ka jingmut pyrkhat jong ki. Bad shibun ki jingeh ki mad. Ka daw ka long namar ba ki ïaid tang shiliang ka kjat, da kaba pynlut ïa ka por ha ka jingim tang na ka bynta ïa lade, bad ban pynhun tang ïa ka jingdonkam ka doh. Bad dei na kata ka daw u Soitan u ïoh ïa ki ban pynjot ïa ka jingim ka jong ki. Kumta paralok ba ïeit, ha kane ka step, ha kane ka por, nga kwah ban kyntu ïa phi ha kane ka step ba naduh mynta ka sngi, to ngin ïaid noh baroh ar tylli ki kjat. To ngin ïaid baroh ar tylli ki kjat, ym tang shiliang ka kjat. Khnang ba ngin lah ban poi sha ka thong, khnang ba ngin lah ban poi sha kata ka jaka kaba ngi ngi mut ban leit. Khnang ba ngi lah ban ïashem ïa kata ka jingïeit ka jong U Blei. Khnang ba ngi lah ban poi bad ban ïaineh ha ka jingngeit ba ngin poi ruh sha kata kaei kaba U Blei u la pynkhreh na bynta ka jingsuk bad ka jingkmen kaba ka pyrthei kam lah ban ai, ba ngin ïoh poi shaduh kaba kut ka jingim jong ngi, bad hangta ngin ïa poi sha ka jingsuk ka jong U Blei kaba long ka bneng. Paralok ba ïeit, nga kwah ruh ban ong, khnang ba ngin lah ban poi sha ka thong, khnang ba ngin ym ur, ngin ym hap, khnang ba ngin ym mong, khnang ba ngin ym mynsaw, khnang ba ngin ym pang, khnang ba ngin ym jia kano kano kaba sniew. Kaei kaba ngi dei ban leh? Paralok ba ïeit, ngam ong satia ïa phi ban sangeh noh ban trei, ban sangeh noh ban leit shane shatai. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka step ka long, to phin long ki briew kiba sian kum u bseiñ bad kiba jemnud kum ka paroh. Ban sian kumno phin im, kumno phin ïaid. Ba lada don napdeng jong phi kiba duna ka jingstad, ong ka Baibl, lada phi duna ka jingstad, pan na U Blei, un ai ïa phi ka jingstad. Haba U Blei u ai ïa phi ka jingstad, u hikai ïa phi kumno ban im, kumno ban ïaid, bad kumno ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Ha kane ka por, paralok ba ïeit, nga kwah ban kyntu ïa phi ka long, phi lah ban trei ban ktah, phi lah ban kamai kajih, phi lah ban wad kata ka business, ban pynïar ka business jong phi, hynrei ryngkat ruh phi dei ban shakri ïa U Blei. Ryngkat ruh phi dei ban wad ïa ka mon ka jong U Blei. Ryngkat ruh phi dei ban ai ïa ka por jong phi ban duwai, ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ryngkat ruh phi donkam ïa kaba phin leit sha ka ïing ka jong U Trai, ban shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ban ïasyllok lang, ban ïamane lang ïa U Trai, ban ai ïa ka por ruh sha U Blei. Khnang ba ka jingim jong phi ka lah ban poi sha ka thong. Khnang ba ka jingim jong phi phin ïoh ïa ka jingsuk kaba U Blei un ai, ym ba ka pyrthei ka ai. Namar haba U Blei u ai ïa phi ka jingsuk, kata ka jingsuk kaba U Blei u ai, ka dei ka jingsuk kaba phin da hun ha ka mynsiem jong phi. Wat la ka jingeh ka wan ha ka jingim jong phi, wat la kino kino ka jingshem ka jingim jong phi, hynrei haba ka jingsuk ka jong U Blei ka don ha ka dohnud jong phi, ka pynkmen, ka ai ïa phi ka jingsuk, bad ka pynlah ïa phi ruh ban ïaid shaphrang, bad ban im ha ka lynti ka mon ka jong U Blei. Kumba nga la pule ïa phi naduh kaba sdang na ka ktien ka jong U Blei, kaba hikai, kaba ong ïa ngi ba ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngi dei ban khmih bha kumno ngi ïaid, ba ym kum ki bym stad, hynrei kum kita kiba stad. Bad ka donkam ïa ngi ruh ban siewspah ïa ka por, ban buh ïa ka por, ka por ban trei, ka por ban pule, ka por ka ban leit shane shatai, ka por ïa ka ban duwai sha U Blei, ka por ïa ka ban ai burom sha U Blei. Namar ka Baibl ka ong, kine ki long ki sngi kiba sniew. Bad kumta ngim dei ban long kum kiba bieit, ngim dei ban long kum kiba bieit, hynrei kiba shemphang, kiba sngewthuh, kiba tip ïa ka ktien ka jong U Blei da kaba pule ïa ka, bad khnang ba ngin lah ban tip bad ban leh kaei ka mon ka jong U Trai. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba sngap lyngba kane ka jinghikai. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ïeng skhem bad ïaineh ha U Trai. Amen.